Ka seng kongres taksi ka ami pai ba ban yai lali saudong yang katain lai mkra da ka ba jai jai ba jar jar ban penrem ju ya ka jing temu yang ka sokra BGP ban wanra ya jing penkela ya ka an foreign contribution regulation act habkan hakani ka jing yai pai ba upsdan yang mekra pradesh kongres committee ai uba Vincent H pala wala keno aba kani ka an kan penyap du ya ka kom jing yarap ba wana ba namta kikan hun ba per per kham tam hakani ka north east ba ka jila mikraya wala ong ba mensyuar gidon kebasan po hajar ai ki ba apply ki NGO ki ba yo license handai hadin menta ga hia cha khasau hajar bat na pdan gini khasau hajar kumba hajar tam ai gidai ha north east bat tang hanyo po tuli ha mikraya bat kani kan kata ajo nama begini ki NGO ki ba yo jingarap na bari ki wanra sibun ki kampen roy ki jing aikam aijam ki samla kumjur hak puri ki puthi bat kani ki jing le soka kan pentruan bat kan khanglat bat kan wanra do ki jing ma ya ke jela ke jai benru kumta wa ketui pai ba ban nok tilang ban persya jul ye ni ka an amar balai kam kasni utam kane kapal ladang ikan ke jing mani ki ba yo jingarap na ki bo ki banabar na Amerika na Germany lani nang no lani ladon ki school ki biting Arab lani ladon ki hospital ki biyo jing Arab lani ladon ki NGO ki biyo jing Arab ai kam ai jam ban ban bai ki school lani ki no ki jing ban Arab ki batuk ki consulate bat ki ki biyo bisa na bar jong kiri India kani ki ever si uno bakwa ki bisa ban na bar habdan kini ka license kani ka license barabar kayarap ya ki bru ke badan hakaling jong India palat san po hajar tadi ke license ku menchua andre manta ne san po tadi ke license la chakan sal manta ke sang khatsau hajar tadi la kumno kini ki khatsau hajar tadi ar hajar lais pak khalai ki tang hamne north east na kini ke badan ar hajar lais pak khalai manta hamne me kalia stang nyupo ki badang trikam balai hadian bawang kani ke BJP kala penting yang no ke badan FCRA kai gini ka masih kata pengihap protes kolong kumni ba ladang isna kawai ga jing mane ka ba cikror ngiyo FCRA ngiyo pandabar tang sepolak kin atai lene kin simi king mane jini ladang yang ba pembiang ki jalan kam lene ki school lene ki hospital lene ki no ki caka ba ai jing hikai ya ki bedok ki ba matla lene ki ba anna kane kade kawai ni kifan ki bayarap andre lamba ka jing pas lene jamba ka jing pekre jong ka BJP kane ka bil kini baro ki don ha ka jing ma kila introduce ya kawai ka clause ka ba lada ngila pan pembiang ki kot Islam lene ba lada ka cha cancel ka FCRA license jongi ki kinsim no ya kini ki property bagi yo lamba ka FCRA lene lada ngila pan renew lene lada ngisrandar dan yang ini lakukan yang kenoro kensim kila set up kawai authority kebansim kane kajingma kabamot lada ngiri nioro lada kin accept renewal demi kata mot ihap tiap property jingin sasim kata iki badok on ki school menta ki school nyam ki school snong ki school papenyai ki NGOs ki paper kiok bisa ke building ki siok bisa andre ni ngisi utang kabai tang kabai tuition lene ngisi utang kabai admission kata kadau gila pan school ki kontongi ladai ki pensenge igini ki FCRA ta kamut kajing tongi kalong ba ni ki hamsil kam rem kabai school ladai le hospital ki babon na hospital ni pilai ki yo ki ying ki yo ki machine ki barem lomba ka FCRA andre menta ladai ki pensenge igini ka treatment hospital kan rem ki bon ki ba dibayarap iki mematla kibarap kibadon jikuna konmen keleng lada pansia ikini borok kibon kibankang kata ikum ke kongres wat Delhi ngadawan Delhi mendin ngadon ke meeting ba ngirong la isu ke web parlimen ngin persya hangni surok ngin persya parlimen ladon kam ngin persya akut na kemta ke requite datang ke kongres kaba riada kaba yarap kaba persang kat bala nak kita kirit fight. Congress is the only party who stands with the people.
Di in parlimen don absiar era. Jadi kani ke interest kamde tang jong ke parti ke jong don absiar era po kongres. Henry lada ki kang ki school, lai kang hospital ki kon ki ti jongi, ki bahayang asam jongi, parado prasnam jongi, ki parari jongi ke don ki jinge ke katang iwan hangni. Iwan hangni tang ndai tang mata ke parti, ndai nam ta ki interest jong ki ba, na ka mata interest jong ki baduk, na am ta interest kalawai. Don ki ong mana kene ka BJP ngai ki ong ba kene ka bill kanam pai ya gitu pelada kamde ban purkhat ya ka retrospective handrai nadu kini ki por pementas kaman handrai kalau wei tong ki samla tongi pementas kaman kanang jor ki tong kampila i ki bru kanang tuk susu ladam don ki bayara pingi depan ladam don ki paranyam ladam don ki parasnong ladam don ki NGOs ki befer nginang jenjar susu kadok kam kadodam kanang jor susu kata kadang ni don kam banyo jeng Arab kumbak sayo hi manswa kejeng temu jong ko kongres namta ke parti andre namta ke ribat ke jait benru namta ki kon kikti namta kalawai jong ki kon kikti jongi wat so to bakla bagane kade ka kam jong kongres andre ka kam jonga jong pi ka kam jong baro kejeng persa jongi kane kalong ba namta kejeng bha kalawai ki kon kikti jongi iyang ne ke senmon ki senyantis ki senmeris bat ki bon ki school bakaleng kenda pe ba ki badan sudah FCRA modur lada ke BJP kam renew license lane lada kini kimla penbiang ka hanu korkom ba kini ki school kin surface kata kicing baro kata kada bangi wan hangni iwan kenang hangni hajan udon posko na mar ki sauto ba kini ki area hangni ke babon ki institutions ki building te naka FCRA mde tambing yo ngi building iyo kicing hikai iyo ki hospital nantang iyo dai ki padok kamde tang ban snai building rei lamba ke FCRA bon kicing yo bon ki mentoy kaduna ka by school kaduna ka by hospital kaduna na dong ke lamba kicing don jong ke FCRA pator company ni FCRA ngiong ke sarkar kino ki babakla som ni ka bayin betom ya baro kino ki ba misuse leni ki ba bam ngim percaya ke transparency leni ka accountability ngi kemen don ka transparency ngi kemen don accountability ndai de ban stom ki breu ke de ban stom am de ban stom ya baro kata ke jing temu ke jongi kata ka daw neliang jongi kum ka kongres ngi yang ngakapat ya ki perlok ki badan keleng sobha bo ha ke jing duai kenang